Ka Rusia ke penmi ya ke jingma ke bakrau Persia ke UK. Nadu kapor juga keluar ong he sipai. Kari UK mentah kama ke jingma ke bakrau tam na Rusia. Nadu kapor juga keluar. Ya kene 8 pau do he do jong ki sipai ke UK. Ha ke jingma ham ke bajur sya kari. Usa Richard Knighton ulaong. Baka Britain mentah kadon ha kapor ke bamatam ha ki postnam ki bala lejno. Ula ongro bakari ka deban penkre yalade na ka bantaki tma ki banek slam kumala sakhi ha ka Ukraine kat kum ka jing ong jungu ka Rusia kanak penjori ki jingma da ka balek cyber attack ka persang man penia pi kinongsun pada ka batu ne ka hibe anyi ki kor teknologi ki bakongsan ula ong bakini ki kam ki pen I ba ka Rusia kanak kentiu ya ki jingma bar ki jing sya ki risep ngi kane ke jingkran kawan hasua ban penmi pajba ya ke defense investment plan kabla sakun punsen rela kmelenti ba on penmi sian hasua ke jingalang jong kanato hau panai naitung usa Richard ulaong ha kane ke jing tre jonga kabla kot live sunsnam ngam parju I kapor ke bama kum kane ula ban rapro ba ke UK pat ke perlok jongka ki de ban penklan ki bor sipai jongki khnang ban khanglat ye ki no kinong sun bakin omle ye kono kakam ke ba penjulor ula ong bahagi arpos nam ki bladam ka UK kelapan kre tang na ka ban taki thma ki balingkot bat ki baret raimanta kapor kadawa bakari kan penkre na ka ban taki thma ki bahe bat ki bane slam usa Richard ula batairo baha kalawai ki drone berki kor automates kin long ki bakongsan pha ha ki chingle thma namar kata ka UK ka deban penhe ki ching beitingka ha ki ki banta bat ban pen khlan ki chingla jongka shu pun ki pajba baki nangalam ki lakanno ka sarkar halor ka jing slam ban penmi ka defense investment plan kila ong baki sipai perki karkhana snatiar ki bayatai kari ki deban tipsai sapang kalenti ka baka UK kan bot hagi snam banwan hau banai baladam ulot jok sterop ubajulong uhedu jok sipai ke UK mensua ula maham baka UK kadang duna pha hakal yang kecik pen kre yalade ula ongro ngidang long ki basak ta pha ngideban pendap yang ki tiartma ki kuli pat ki we ki mar ki badon kam ha ka portma namar ki babon na kini la Asia ke Ukraine ula pandap ro baka UK pat ki Europe ki deban tei kerkom snatiare dari kabalong kabor kabaklan kabastat bat kabala ban penhe kloi habadon kam kane kalong kabanta baka jing pedeng karusya bat ki risep ni kadang jur hadu kata-kata bat ka UK kadang pen kre elade na kabanta ki no ki jingma ki bala ban mi ha ki snam banwan